Kani kadai ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjas liang. Rupa Premium Meghalaya. Pride Laban College Shillong, bringing vision to life. Online and offline admission is going on for Class 11 Arts, Science and Commerce stream for the session 2025-2026. NEHU affiliated college for BA and BCom with NEP courses. Hostel facilities for girls. Shillong. Kalaway jong ka jinglet jingwan kadon hangni. Sungau tu ya kabor jong ka boarding bat ka Aether electric scooty. Let's ka Quincy Motors Dentering Shillong bat penyes no yaladi hakalashay ka ba kamstart kamshay. Kubli pi baro tapi ke Batesi TV ni piang subhai pi Sheikh Khubor hakimat. Ni kau ni syab ni pasha Sheikh Khubor ni Kylleng ki benta jong ka Jylla. Kino yalam jong ka dor bash nong spung pelalam kemat do sordar uba John Waterborn Carmendai haringkat ke jing senran lang jong MLA ke Mau Plang constituency uba Matthew Beyond Star Kurba badu acting chief jong ka hima nong spung uba kentiu borlang imli ha ka arpuitu Jymmang aja pesan kila IT da ka dor khas ha menteri ka sarkar Jylla bakmi ya katran jong ka Pyrthei uba polling do banterwa sya ka sarkar bakan bei pisa na kebenta ban pinkala jaka jong ka Pyrthei ya ka snong mau sangri Kamaran yang lekai football second ground hapulu kala kelalong kum ka nando kha namar ka jingslei nakada ku jingther ulap ba bajur ubalane katu kat ni kenta hakasngi balang jong kata yau ka arpwei trik Jymmang aja pesan ki jaka ki badan hajan kamadan ru kila slei bat layoi bagi pu shilum kilawan ban kerat berbentut ya ka ka basakut haju Kakasi Students Union War Jaintia Circle hapok jingalam jong Assistant General Secretary Usamla Mechanki Singkon kila leben ujor syaka SDO jong ka Amlaram Civil Subdivision halor ka jingtuit ki jabo na ki jaka pelang dawyong syaki telong umbam umdi jong ka shnong nakadaw ka jingdon jong ki dawyong ki bala pelang haki pabun ki jaka hasilenter ka surong na Amlaram syadauki Kumshi benta bermanra yaki buat start thamai halo ka rap karyang bat ka jingri ka Krishi Vigyan Kendra West Khasi Hills kan pelong ya ka Viksit Krishi Sanklap Abhiyan ni ka pre kharif campaign ka bakhat arsingi kanthi na ka benta ki nongram ya ka ni ka campaign ka ban sedang nadu ka arpu khandai tri Jymmang hadu ka khat ar tri ujliu aja pesan an pelong ha ki shispa pratli ki shnong ha Kylleng ka East and West Khasi Hills bat ka West Khasi Hills district Hakaba kikin hun nakitnat rekam per kinrung shagi khandai tili kishnong haki hakashisngi ban aji hikai Inspector General of Police kam chairman jongka Central Recruitment Board jongka Meghalaya Police Udalton Marang IPS ula pentib ba yakajaka tho examen nakabenta ka kam fireman and driver fireman kaban long haka laipwitrik Jymmang asa pesan Ribhoy College nongpo la penkenria no yakajaka na Ribhoy College Shaka Ribhoy Presbyterian Higher Secondary School nongpo. Ka admit ka jongki candidate ke bari bantho Ribhoy College kan dei hi kaju bat kila banra da kaju rela shpin kenria tang ka chaka. Kamenshwa ka subdivisional officer jongka pen usla civil subdivision kala penmi ya ka jingpen bana ba kinonglet nongwan kin haban husiar bha haga ya ka yeng haga por baslap ha shidenter ka surong na laitlengkot terter shadu shalang kadam namar ba ka ni ka surok ka don jingma yaki pa namar ba ka la ban mi ka jingtua khandau la ni ka jing hap mau ka Jaintia Students Union kala dawa ya ka jing sedang no jong ka class step ni ka morning shift ha Government Boys High Secondary School Jowai bat ka class janmit ni ka evening shift ha kyang nang ba Government College Jowai khnang man la ban pediang class khambun ngun yaki khna puli Kumshi benta ban gentiu ya ka khai ka pateng ha padeng kinong shong shnong jong ka rilum Jaintia bat kinong shong shnong jong ka ri Bangladesh ka senjuk ki wahet shnong ri Jaintia kala dawa ya ka sarkar ban shnano da ka wei ka land custom station ha East Jaintia Hills district bat ka wei pan ha ka shnong Muktapur West Jaintia Hills district Anwar ki officer jong Ministry of Education ka sarkar India ha ka arpu artik Jymmang aja pesan kilawan shnong ba Shillong ban bishar ye ka jing trekam bat khamtam ban wanra ya ka jingya be yaranti jong ka school ba North Eastern Hill University Ki argon ki officer bala pha da ka Ministry of Education ki long additional secretary in charge Department of Higher Education Ministry of Education Usunil Kumar Baranwal but the director Usubrat Kumar Pradhan Umenteramba ka Jylla konrat kong kalsangma ula pentib bakidan arphongwat kinas na ka Jylla Meghalaya ki ban let traino sha Germany
Hendai shwaya kani ke sarkar kadang ajing hikai yaki kumno bakinang ban keren hagaktin Jerman. Ya kani kajing ajing hikai kabala tip kum ke German language training program for overseas placement la sedang mentakasngi. Kajing ajing hikai kalong baki beriu kinam syam jing hagaktin katliet habakilet shabari. Kinoyalam joga Jaintian National Council Clear Circle pelalam kemat do General Secretary uba Sembo Bayar Sumer. Hadin kajingyo ajing ujor nagi kemik pa jong kena skul haka arpo arti Jymmang aja pesan. Kelipin sengau show Deputy Commissioner joga East Jaintian District ban bu no dakapor ya yiki kali he hasurok ba Clear hakapor lok skul mistem but hakapor miski andala wai skul. Namar bakade kabu jingma shikade yaka let kawan jogi kena skul namar ka jingya latlan jogi kali he hasor Clear kabawan ra ru yaka jingthing kali kabajur daki kenta. UMLA jangka Maushur constituency uba Methodius Khar haka arpo arti Jymmang aja pesan ulap lipat ba yaka school building ka bathamai jangka Rongren RMSA Higher Secondary Section haka art stream hapo kashnong Umdang West Jaintian District. Katanat social welfare harangkat ka Jingatrelang bat ka district hub for empowerment of women bat ka Jowai Women Police Station West Jaintian District haka arpo itri Jymmang aja pesan. Kilapun ku buram ya ke samla sawakani lakyang kebalawan ra buram ya ke Jylla Meghalaya da ke bayokur ya ke takmaksial ha ke SAARC Women's Bikini Model Category World Fitness Federation bala pelong da ke South Asian Association for Regional Cooperation hanong ba Mumbai ha ke kakna tri Jymmang aja pesan. Mentapan ipash Khubor na kelingki bintah jongkari. Ka Ministry of Road Transport and Highways kala penshitam ya ka company kabana Hyderabad ka KNR Construction Limited namar ba ka Surok National Highway 66 ka ni ka company kadang shudap shna ha Kerala kala jotno ha ki katu kat ni ki benta jong ka Surok ka sarkar pedeng kala khang sendan ya ka ni ka company bakan tre yakinu kinu ki kam bala khangru yaki engineer jong ka company bakin tre yakinu kinu ki kam nang ni shakman. Anmud ke ofisa sarkar ke bala pha ban yatrelang bar ka company kata u construction project manager UM Amarnath Reddy but u team leader u Raj Kumar kila sha suspend na ka kam. We shipai la klon yap but arngut kila misaw ha ka jingasiat happening shipai bar kile no ha Kistwar district jong ka Jammu and Kashmir. U shipai bala klon yam udei bala tip kerteng kum sipoy Gekar Sandeep Padurang unong shongshnong jong ka Karandi da ka Jylla Maharashtra. Mitri romba ado Korean Narendra Modi lapli pat ba lingba ka video ya ka station rel kabala rim ha Assam ya kabala shna do shispa like prasta minshwa ka Hari Background Railway Station ka badon Hanaugaon District jong ka Assam ya kabala pentmai bat pen itnat bha lingba ka Amrit Bharat Station scheme jong ka sarkar pedeng. Kani ka station rel ka day kabala shna house name Shiajar Praspa Prapunyo bat mentala pentmai bat la pen itnat biang ya ka haka jinglut ka ba khatsan point prapusan klor tingka. Vice President jong ke India Jagdeep Dhankar ula kedau yaki kam kiba ka sarkar kala le banyaram yaki baduk kiba sup barkin khambyang ka kamai ka ji jongki da ka ba ai yaki subsidy. Udhankar ula ong ba ka sarkar India kala yarap bha yaki nongrab leng ba ka subsidy bat ukwa ba ka ni ka sarkar kan le bha shu yaki nongrab da ka ba pen poi ben no yaka pisa shaka account jongki amman ya ling ba nangno Ula kedau ba hakari Amerika ka sarkar ka penpoi jingarap shikinongram da ka bathep ya ka pisa haka account jongki amban penya lingba nangno bat kani ka pensuk pat ka yarap ha ya kinongram. Kumbasan Nendrutri ki district ha Manipur kila shakta bha nakada ko jingpakhang shnong jongi jaj madriu meite ki badon haka kanhun ka balatim kum ka coordinating committee on Manipur integrity. Kadawa ki pakhang shnong kadai na marbala weng ya ka kerteng jong ka Manipur ka balatho haka bos sarkar. Ki hanong ba empal ki dukan kila khang amdan ki kali ki baya surok barkal donru ka jing thang tayar hapreng surok hakani ka jing pakhang shno hadin shibna jong ka jing sha herthma ki riupat ba hakile no hapahalgam UMP Rajya Sabha jong seng BJP na Jammu and Kashmir u Gulam Ali Khatana ula kentu yaki pat ba baki dei ban wan kai no sha Jammu and Kashmir na marba menta ka shongsuk shongsan kalawan phai biang barkalong biang kumpa julong baro shikata Ula pentikinaru ba kanam ja shu yikinong wanjungok kai Pyrthei na marba menta la penbiang yiki bor pahara hamman lagi jaka jungok kai khnang ba kipat ba kin shingai kini pat kinang Khubor na keleng kiri ke Pyrthei
Umri nang badu jong ka Pakistan Shehbaz Sharif la terwa baka Saudi Arabia kan de ke jaka ka balong pedeng tam man khot yakren ya ke India ba ya ke Pakistan ya ke ba ukwa baka United States kan shim ya ke bentaban long kum kaksiang. Sharif loong pa lada kan don ka jing yakren hapdeng ke India ba ka Pakistan ka jing yakren kan de man long ha Saudi Arabia. Uloong ba ka jing yakren kan de halor ka Kashmir ka ki kam le no ba ki kam khai pateng. Ula pentip ba ka jingpin kiyo kerdan yau Asim Munir syaka kerdan Field Marshal kadai karai kabala shim da kakenhun Menteri Sarkar. Bat kadai karai kabala wan na unong seng ya ka Pakistan Muslim League Nawaz Sharif. Argut kinong tray ki batray ha embassy jong ka Israel ha Washington DC kila syaksiat yap ha uwe ubriu bala perta Free Palestine ha kapor ba ule ya kediakam. Ka jing syaksiat jongki kadai syabar jong ka jingalang bapelong da ka America Jewish Committee na kementa ki opisar khna ki badan halilian bat Albert Small Capital Jewish Museum. Ki pulit kila pentip ba ubriu basiat udai ubadang laipos nam kerta bat ubala tip kerteng kum Elias Rodriguez ubara Chicago. Ki angon ki jiu ki bala syaksiat yap ki kentum ya ka Sarah Lynn Migrim bat uliwan chisenki. Kakenhun jong ke India kabalet syeki samtali kiri ban pinsengau syekiri ke Pyrthei yaki kam kershan le no ka Pakistan menda kila poi ha Japan kenia kenhun kabalaya lam dok MP ke Raja Sabha Sanjay Kumar Jha kala le ban bu sentiu ha mod do jong Mahatma Gandhi ubadan hanong ba Tokyo bat hadin kata kila shong jingalang bat ki he sarkar jong ka Japan hakani jingalang ka Japan kala penpau baka don ringkat bat ke India penyakun persya yaki kam le no bat bakan penduk jat sendon ikin le no ke South Korea kala kam baka North Korea kala siat bun teli ki misail sya isi bat kani ke jingle jong ka North Korea kadai hadin ke jing pra jong ka jahat ma jong ka hakapor baka dang persang bantes ya ka bat Kim Jong Un utharai sniu baka la bandai na ka kamruna jong nure jong no ke South Korea kala kam baka ni ke jingle jong ka North Korea kam dai shu ka sin ka bankong henre ke ju persai penshrai bat pending na ka por syakapor Presiden ke Finland wa Alexander Stubb laong ba hakatayaw ka banwan kandon ka jingakren yasuk hapreng ka Russia ba ka Ukraine ha Vatican. Stubb laong ba hakani jingakren yasuk andan langru Presiden ka US bat ki Presiden jong kiri Europe bat ni kiwei bat kiri Pyrthei bat ka jingakren kandai bat pinkun no sendan ya ka thma hapreng ka Russia ba ka Ukraine. Kani ka jingakren jong u kadai hadien ba upop Leo the 14 uloong ba ukloi ban shim ya ka benta ban khot ya keren ya kini ki arti kiri ban wan rabyang ya ka shong suk shong san ki shipai ke Israel klasiat da ka drone haki benta basha thi jong ka Lebanon but hakani jingja commander jong ka Hezbollah la kolon yam ki shipai Israel kla pentip ba ka jingsiat drone ka dei hakathan yater hendrei amshim la penpau pat ya ka kerteng jong commander la kolon yam kat ba ka Lebanon pat kala kam ba ubriu ba yap udiu Ali Hassan Abdel Latif Sweden Ula syaksiat hakapor ba udang penkhuit ya ka ying jong u kabala pra naka jingkhalam jong ki ying gisam jong ki brio Commonwealth President jong ka United States Donald Trump ula takran kala ya u President jong ka Ukraine Vladimir Zelensky hakapor ba ukhot banyakran ha White House halo kathma hapren ka Russia bat ka Ukraine mendapat Trump ula takran kala sa ya President jong ka South Africa u Cyril Ramaphosa da ka ba keno ya u ba kidok yong penyap ben yaki nongram ki badai kidok li Trump ula say ikidur kidar bat kikot kisla ban keno ya Ramaphosa na marba umshim la le yaki brio ki ba penyap dusman ya kidok li tiktu Kylleng Khubor hakimat kimat medasi Khubor